ki khubor ka Batesi TV ka umdi basnyambat penjaslian Rupa Premium Meghalaya net foodish ordar mapi min Wanrah mangi hakerdob ying jongpi Wala ka di ka kamram jang ginong mikmat perthei ban Wanrah ka roi ka par shagishnong githau hapo constituency jongki hindi ginong shnong kimla satya khlam da pinpau yelo nong mikmat pajba bleshim khia ban pinpoi ya ka roi ka par shagishnong kum kada ka jing sngongu Burom UMDC ki arli ka dor bashnong ko umlat khor bat ka thang buli hapo ka juai south constituency klepen ku Burom bat ai khublei kerpang yu masaran paswet bolong nong mikmat pajba jongki shaka GHEDC Ya ka jingalang Pynkup Burom na penlong ha hol jang ka dor bashnong umlat khor ha ka nru trik no pra ara jar pausau ha ka jinon lang kinong yalam shnong jang ka dor bashnong kinong shnong kin thup na du kilong kmelong kpa ki samla na lor kiwe kini ki dor bashnong la Pynkup Burom yu masaron paswet da ka jain rendia bat momento kum ka dak ka jing sngo Burom ha ki kam Pynroi ki bola Wanrah hapo ki arli kishnong Laban kedau bahajuai South MDC constituency lapan kenria ki nyoli kishnong kenthop kishnong mupun salang musakhya samanong scan percent thangbuli bat umlat khor bat ka thangbuli lapan kenria Shawar East terbai ka umlat khor Shawar Central Umasaran paswet ka jingkran lapan pau budap de ka jing sngongo bat ai ka jing khublei ka bekerpang iki dor bashnong halo ka Burom ka bagi lapan Pynkup yu Daga penrap bu shim la Pyrkhat bu Shah Pynkup Burom bu la penpau jing sngongo bagi la Pynkup Burom yu namar ki kam ba hapo kishnong kithau